hapoh Mawphlang. Nga dap da ka mynsiem ba sngewkmen hi. Te ko te ngi ainguh shuwa ïa U Blei hi, u la ai ngi ïa kane ka sngi mo, u la jubab ïa kita ki jingduwai ki jong ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa ki paidbah jong ka Mawphlang Brigade. Bad kiba la ai ïa ngi ïa kata ka jingkyrshan ba radbah kane ka election. Tang ïa shuwa jingkren party mo. Ba kane ka kynti ba mynta ngi ruh trei shitom. Ngi ruh por ba party ka la pynbna ïa ka kyrteng jong nga kum candidate. Bad ki paidbah ruh ka respond ki ka biang bha. Namar ba kat shaba ngi leit ki paidbah ki la phai khmat lypa sha kane ka party jong ngi. Ki la shaniah lypa ïa ka party jong ngi. Bad ngi kyrmen ba kin nang ïa shaniah shuh shuh, ngi ruh kum ki candidate jong ka party ruh ngi nang ïa trei shitom. Ngi nang ïa trei shitom shuh shuh. Mo, ngi kwah ba ki paidbah kin nang ai ngi ka jingshaniah haduh une u snem 2028. Shri Tourist Scheme 230, Shri Pynshai Mawrie.